u menteri kam yada jong ka Israel kat ha kasngi balang ulamaham ba unu unong yalam ba ka sorkar Iran kanthung ban peteng ya ka jingi khun persha ya ka Israel unlong kathong ban pendu no kani ka jingkren kalami ha kapor ba ka Iran kadang penkre banjit ya supreme leader bathamai ha kasin ka baar nadu ka Islamic revolution jong usnam khat khnai nyu bukhnai Kijing yukun ba lalong lang da ka United States bat ka Israel kilashim ya kijing im jang supreme leader barim u Ayatollah Ali Khamenei ha kasngi sa jan baladem hadin kani ka Iran kalakular ban shim gabu bat ban pen pai kupun ha kijing tho jang u ha x u kats u laong ba unu unong yalam u pateng ya ka thong ban penjot ya ka Israel ban berngem ya ka Amerika bat kiri lat luoj bat ban penstom ya ki patba Iran unlong ka thong ka basai bat ban pcha pendu ula benrap bakam per manu udai na syai uri ukat sulayatu ru ba mau bat menteri rang badu kila hukum ya kisipai Israel Defense Force ban penkre bat trekam da baro kilat ban pendep ya commission kum sibenta jong ka operation balatip kum ka Lions Roar Hakaju kapor ka IDF kala penbra ba kala sedang ya ka benta ka bishpau jong kijing ter ha Tehran ka batmu benter ya kijing tai bat ka jingdon bor jong ka sarkar Iran U Defense Secretary jong ka US u Pete Hegseth u lakubur ba wat la ka US ka don ka jingbor ha ka sunmeng Iran Henry omla ban khanglut ya baro ki jing ther sun ha I ba ka Iran ka pha u long ba ka US kampat sparing ya kanu ka jinglut ni ka jingla ban pen klan ya ki air defense system na ka benta ka jingyara ya ki sipai bat ki parlok ha Middle East ha ka jingja ka basngausi Henry ngut ki sipai ki ladu no ya ka jingim hadin ba ka wei ka drone jong ka Iran ka lather ya ka operation center ha ka wei ka civilian port ha Kuwait Katkum ka khubor bala penmi da ka France 24 ka sarkar Iran kan penlong ya ka jingyalang patba ban ailat ya ki nongsong snong ban burom ya Ayatollah Khamenei u hujatu Islam Mohmadi ulaong ubalong uhe jong Islamic Propagation Council ulaong ba ka jingyalang buram kan beteng lais ngi bat ya tarik bat kapor jong ka jingyat pat ba on sa penbana hadin layatu ba ka program ka bala temu banlong ha ka Imam Khomeini prayer hall ha Tehran kala sha pensange sipor klem da ai ka daw ka basai katkum ka Iran's Foundation of Martyrs and Veteran Affairs ka jingdon jongki ba ladu no ya ka jingim ha Iran kala kot hadu 1000 ngut nadu hadu menta kat ba ka jing kon hapleng Iran ka US bat ka Israel ka dang yai peteng ka jinglong jingman ha ka than ka dang dap da ka jingya perkhat bat ka jingbom sngan kat ba ki ri sendrop ki dang wat ya ka lat jingya sung ban khang lat ya ka jingjur shu jong katma